Ya kesngi Valentine's Day la jutip mkata kesngi jong ke jing it la ban ong. Namar bahaga ne kesngi ki arngut ki baya it samla. Ki jupen lut yala kapor hapadeng arngut da ka balai kai sngob ha shane bar shatai kum ka dak jong ke jing ya ie. Bar ka judon ru kata ke jing ai sngob ha iwei ya iwei. Ban pen pau kum ka dak jong ke jing it hapadeng ke jing it ka bakila ya rai arngut. Henry hagani ka video ka ba mentang akwa ban batai lingkon syapang ka sngi Valentine's Day balai bala rekhe ya ka kum kata ka sngi jong ka jing e chuwa ba pinlet ban penlut ya la ka por balai jong iba e sngap shwai gani ka jing batai lingkon let's say yo dan na pedeng jong pi ki bam patep ya ka jing mon lane ya ka tenrai jong ka sngi ha ka bala penlong ya ka kum ka sngi ka ba kerpang jong ke shijor ha ka shitlok jong ka perthai haba pai syakane ke jingle kemen Valentine's Day kala sedang naduk ki spas nam banding kong hapo ka himarum kene ke jingle kemen ka yesno bar ka jing em jong usain Valentine uriu khoj ka balang Kristan balatip ya ke jingle kemen kum kata ka Feast of Saint Valentine hakapor jong ka himarum hendai ubenai rempang ude ubenai jong ka jingi it bar ka jingi lu samla bat unai rempang ki beriu ki penkrek ya ke jingwan ke perem bat ki ju penlong ya ke jingle kemen ne tamasa bapher kawai ne kita ke de jingle kemen luper kalia kane ke de jingle kemen jo ka himarum bat ki nong tho history ki batai baga jingle kemen Valentine kadon haka ya ki sarwet jo ka jing khawai le kemen luper kalia kidon shibun ki khana tang syapang uriu khoj Valentine kawai ni ki khana ka ong ba une Valentine ula syakri kum upadri ha ka spas nam ka balai jong ka himarum bat ha kata ka por u kaisa Claudius baar u basensha ya ka himarum ula penmi ya ka hukum ban khang persya ya ki samla shinrang ban syongkurim namar unget bagi shinrang ki bompat syongkurim ki long ki baklan ban terai kum ki sipai kum ta ha ka por u Claudius baar kalong bean bagi sama shinrang kin syong kurim Henry Usain Valentines ula syim bakane ka hukum kalong persya ya ka an belai ka an mariang bat kalong ru ka jing yu urat ya ka hok jong kalong briu man briu Valentine ula yang persya ban penkhen ya ka ne ka hukum da ka ba penyat bat penlong buri ya ka jing ye tho syong kurim ha ka nong ba nang ta ki don pat ki we ki khana ki ba ong ru Valentine uday upadri ubaju yarab eki koidi ban pet na yang bendi ban lai im na ka jing sha sho sha dan bat ka jing pen shitom ba shirkai sakawai pat loong ba Valentine uya itru bat ka wei ka khon jung unong ab bendi ha ka ba ka juan jungo ya u haying bendi men ba udang sha set bendi lai thu ba ula tho ka wei ka shiti sha ka ne ka samla ba ula soi kumne na Valentine jampi bat kini kidai ki kentien ki baju pendengkam hadu menta haba pha shiti ne jing ai sngobha aga sngi le kemen Valentine shala ka jong ka samla ne usamla ubangi ngi ya ie la ka long hapadeng ka jing e jongi kumta kene ka jing rakhe bat ka jing le kemen Valentine ka dei ban pen kan mau ba ka jing e ka long ka bakrau kumba Usain Valentine ula pen pau hapadeng ka jing sha pen chitom ben ki Kristan ha u kaisar Claudius baar bat ki anjak jokor ki bakhang persya iki sama shinrang ban syongkurim uriu khoj Valentine ula yeng ban penpau baga jing e ke de ka atyar bakrau ban ye khun persya iki boar sensyar ka jing e ke ba Usain Valentine uhi kai kamut ban sya jam hagi badon boar bakin le kat bamon halor ki batolat boar na ka benta ka jing e Usain Valentine ula sya penyap au kaisar Claudius baar haka khatsau turik urempang haka spas nam ka balai bat nadu katai ka spas nam ka le kemen Valentine's Day ka de ka jing rakhe bat pendon buram ya ka jing em bar ka jing sha shitom uriu khoj Valentine's haka ba ula persya ya ka an bomsha ban syongkurim lani ban ya lu ya lur samla kumta ha pedeng ka jing em u Valentine usngotu biang ka jing e hi ka long ka bat dankam hadu kata ubriu kumta ula sya penyap no haune u kaisar Claudius baar jong ka himarum kumta ya ka ne ka khatsau terik urempang laju rakhe ya ka sngi jong ka jing sya penyam ha ka bala ai namru da ka Valentine's Day
bala jutep ya kan daga sngi jong ga jing e namar dei ma u bala persha ya ki ba u ne u kaisal kledias baar u umsha ban jong kurim ya ki samla ka Olivia Whitenals ka kentho kumne uriu khoj Valentine dei tang ba u yeng persha ban punchong kurim ya ki shijur ki ba ya ien Henry u kudau shai kedar baga jing e kalong ka bakrau kumba u kres ula penpau ha ka perthai kine kalong ki jing batai lingkat ha ka bala sedang ban rakhe ya kene ka singi Valentine's Day kadai kata ka singi ka jingkan mau boram ya ka jing persha ka jong u ya ki an yak jokor jong u kaisal keledias baar jong ka himarum ya parlok ki para samla ki ba penlut ya kene ka boar kamlong setia ka babakla Henry ngan ong ye pi tanggawai tu ji hangno kalawai ke jengi ke dan ke belai shibon